Hadian balalap baki don bun ki barzela ki bakam meladi kum kirang basnong klem da yo ya kejing itu na ki bor ki berikmi ha ki snong ki bahab ha ka hima sora ha kan kata yo ki dukot jong Khasi Students Union ki la le ujor ya kani Shaka Khasi Hills Autonomous District Council. Hakashitrik mata unaitung Hajar Arpau ginong ilam jongka Khasi Students Union ilawan kiyo syakani ginong ba aslong ba dekendo yo executive member jongka KHADC uba Jamborwar ban ujor persya ki barjela ki bakamela dekum kirang ba asnong hakathan majai. Ka KSU kalayo jingtep halor kejingdon ki barjela ki bakamela dekum kirang ba asnong dai hadian bakalayo opdang ya kasithi na ki barjela ki bala kamela de bagi kirang ba asnong jogi santli kisnong hakathan majai. Kibala khot panjik penchai na ka KSU halor ka jingja sha thambor ki dikhot ka KSU ha kisnong ichamati ha ka arpu pratrek benai rempang menta kasinam Hajar Arpau. Hadian balai opdang ya kini kasithi ujor na ka KSU ha kini kasine kaliang ba Jamborwar ubalong executive member bakmi ikatanat ilaka. Ha kini kasini ulapan pau bana kaliang ka KHADC Shen kan sakot hajar UCM ka hima sora kabalong persya ba gajing penkenya kaan Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Act kat kandai spa kandai puwei. Barzela ki bala song asa anti ya mentahi kila akam gum ki kisnong mat gum gajing tip jungi ni ngi la don santli kisnong ba ki kila akam gum kita ki mulor dan kita ki headman ka beningkong kedi ni ka mulor jong ka proper majai tu dan su headman jong ka naya basti kebalai kedi headman jong ka cakala basti basau headman jong ka dhrong basti badu basan de headman jong ka alubari te nakalang iba Jamborwar ilong ba insa khot ikran yo pa em freeman ha bede pakani kamat marba yo hadu mentahi nakalang ka district council tem pat dan jiktep ei kalau kene ka phang bat kajing pha jong kene ka sithi skinong ilam keseng ba penpau ba kitet keti ka jingja ka belajar nanti apa majai haka arufratrik menai fab ba nakalang keseng la du no wi dekat jungi te nakalang keseng ni mahamjor sa borok ni ki mender ki badan apa uput usam ka beri ge nyotrep ba dareli kumde menle traikli lane bakin kamel de kumita ki self style headman mat nakalang keseng lara kadang yai lap ma kadang yai long kumni nakalang keseng ilong ki papen kre pentingku akade kanono ka benta lana kanono ka poru naka leng jungi ngila pa kopi chau pa em freeman te ba Jambori la ong ba in sakhot no shen i ban pan ni chai na maradu umta bengi tep i the udi tang badi pet the udi tang sarar ka majai hi o ba long ta krishnong badi pet e kam himas the te naka leng jungi te kermen ba Jambor chimkia la bedi pani phang te naka leng jong ngi ka district council ngin ngala da ban ai ka commitment shaki bangin ya benya ya kane namar ka district council hi kum bakalong kadai tang kadai ka authority ngam nong ka ba ngi ai approval ya kinu kisnong ki bala wanra na kalyang jong ki hima ki laka te ya kane ngala da ong ya ki ya ka KSU bangin hap khot yu bangin ngin pentikna lakini kisnong ki ba maki kila awan ban ai hangi menta ki dei kisnong ki ba usim ula ithu na ambeki lane ki dei kisnong ki ba usim ula dap wan pan em ka approval nangi telara ki dei kisnong ki ba kisu yami hi kumtu kini kirang ba snong ki di sab stai rang ba snong te kamon na kalyang jungi ka council ngin haban ai ka hukum usim ban penduk pendam no kini kisnong nomor usim umla ban batang mu un seng ya kisno rekat kum ka ilaka administration acts kam ba lada usim ula idai ban seng sino uhap wan raang ni naka bantaban yo ya ka apruba